kemas in dua na kapenta I beri syapong ikan mau ke cing tap si senam jong cing kentiu kurim jong I beri cing sengu jong I na kapenta kane Sip jurai sang mas pun no bar lai spa lai pun riu Syaduan utrangin kiring kabadu Syaduan utrangin kiring kabadu Rajing kiam kabadu rendo utrangi ayu Syaduan utrangin kiring kabadu Ha kekatenguk pa padukon barman semba khoj amen ka jing e jong trai jing yu Jesus Christ bat ka jing e jong blai lambat ka jing slog jong men semba khoj kina rengkat bat pi baro rengkat bat piru kahan men ko para ngiang hikmat kaduan ka jong blai ban simbenta ha kene ka jing leniam ka khoj de kum ta to ken ngin pediang yela de bang yelong kinong pop Ban pan map nak benta ki pop ki sang jungi baro akmat utrai ublai jungi. Bon map bon saja ki pop jungi ban mangilong kita ki bro ki bekhuj bat ki babidor ban shimbenta ha kane ke jing leniam. Tekum tato ken da ke jing sngerut ke jungi bat ke jing kloy jungi ban pan bet yala ke chong ke jing ban ke jing ke batmai ngipan ke jing map ke jing uda ke bang yuduai ngapla Hau blai badan bor baro badapi ko hanmen ko para bang lalai pop subun da ke chung perkat da ke ten da ke kam da ke jing leklet da ke jing le palat junga da ke jing le palat junga da ke jing le palat bakrau junga namar kata ngakarpat ya kamaria bakuj kabaya isa katei sati ya ke angel bat kirukuj badapi ko hanmen ko para Banduai nak banta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis ne yingi madalama bagi pop jungi unyalam yingi sha ka jing bom chukut amen Try can rat ko blay stay Try Ko blaze neyangi Christo ma ko Christo rap konong penim jangi penim yangi Try can rat ko blaze neyangi Try can rat ko blaze neyangi Kristo ma ko Kristo ram konong benim jangi benim yangi Tongin yadwai Iduai nak benta ke yingasam jong I Elisa nong sej bat selina sopho kerpang yang iduai nak benta Mary Grace ibarake sengi kha jong I menta ke sengi ai bo blade rakenrat un kurku kurdoi I da ke jingkoi ke jingkhia ha kamet bat kumjuru ha kaliang jong kemensim bat kumjuru nang he nang san ha ke jing tibreu ha ke jing tiblay ngi duai ru na ke benta ka mensim
Jong I Mother Chantal, the co-founder Jong ka Seng SABS congregation, kabadero ka member Banengkong, lane ka dekhot Banengkong Jong ka Seng SABS, tangi duwai na kabanta kamansim jungi ba ublay shishawn ai ya kata ka jing im bat ka jing chathaj bom jukut hakahima ka jung u kat ba ngirake ya ka jing dab ka jing khla jung I sanpo south nam pura ngi duwai na kabanta baro ki dekhot jong ka Seng SABS congregation ki general ki provincial bad baro ki dekhot khamtame ki batrai hapo ka parish ka jungi hakanai ka sentar ka jungi ai boblain kurku kurdo ya ka jing em jungki ya ka commission ka ba ki shimti ba baro ki kam ka bakilong kilong ka basiso kilong ka bijob bakinang la shu ban sakri yoblay hakerkom ka bakerpang to ai koblay by snay ya ka jing ada jong me hapadeng ka jing tlot jongi kenang ba mangi ki barake ya ka sngi kan mau buram jong ka kmi jong me jong ublay ngin la da ka jing rap jong ka jing asai lem jong ka ban ki jot na ki pop jongi da utrai jongi Jesu Christ kon jong me ubi imat basan sha reng kat bat me ha ka jing long ka we jong omen sem ba khoj ublay junam la junam amen. Kajing pule na gikam jong ki apostol. Kaken hun jong kito ki palangay kaladon tang kaway kadonut pad kamen sim. Bat omdon uway upa ong ba kano kamar kaba udon kaday ka jong u. Henry kila yalet lang kadba kidon. Bat dakabor ba ki apostol kila ay yala kasaki ya kajing me pat utray Jesu. Bat kajingay ay kabakraw kaladon halor jong ki baro. Omdon uway na ki upakardo. Namar kito ki padon lingkhani ying kila di yaki. Pat kila wan ra ya kapisa kat bayo na kabala di. Pat kila bu yaka hakikjat jong ki apostol. Pat nang tala ya sam yaka haway pa uway kat kum kajing don kam jong u. Pat kumta kala jia ba u Joseph ya ubagi apostol kila sin u Barnabas kabamut ukun jong kajing pentingan ulebi balakha hasiprus uladi ya kalingkha jong u. Pat ulawan ra ya kapisa, pat ulabu ya ka hakikjat jong ki apostol. Kaktien jong utray. Sam prapunyo nombar nyospa nyopwa as ngako nomba jong ublay ikana siapang jong pa utray u ideala nomba blaseng ulong gentay ukam sio marker dop siyon banyak isnong jago as ngaki ay badan buram siapang kanong
pi ko Maria tisati bat pi balong balabidor nakapatagi jingero baro naba na pi lami usingi jong kahok ukris ublay jongi. Alleluia, alleluia, alleluia. Hallelujah, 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 hallelujah. Utrai dan rengkat bat pi, Kabat piru, kajing pule naga gospel bakoy kat kumu Yohanes. kaburam amekutrai. Kibayeng hajan kading pna Jisu kilong kakmi jungu bat kapara jong kakmi jungu Kamaria katnga uklofas bat Kamaria Magdalena haba Jisu ulayo I yala kakmi bat yausan ran uba uid ubayeng hajan jongka ulong hala kakmi may hakmi ukun jongpi nangja ulong hau tau sanran hakmi kakmi jongpi nadu kata kapor utau sanran ulayalam yaka shaying jongu ka gospel jong utrai ka jingero yame ko Chris ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ menta kasngi ngirake ya kasngi kan mau buram Kamaria kakmi jong kabalang Kamaria kakmi jong kabalang haba Kamaria kadai kakmi jong ujisu klempep kadairu kakmi jong kabalang haba kadai kakmi jong kabalang klempep bat klemat latin kadai kakmi kajenga kajungpi ki kon Kristen ngi ki bangit ngi bapediang yaka kum kakmi ngi kan mau borom yaka man kasngi ha kajing em jungi da kajing le borom jungi ba da kajing shania ngi duai yaw rosary ta kum ta ko han men ko parato kan khendiat ngin pe balai bat kum no kan ngin sim yaka Maria kum kakmi jong kabalang bat kum juru kum kakmi kajunga kajungpi ngiyo I baka Maria nadu basdang kajing im jong Jisu nadu baka ong ho ja kamon kajung blay kajing im jong ka kalade kakmi jong kabalang bat kadai kakmi kajunga kajungpi rukum jo bat kumjur ngiyo I hadin bau Jisu ula yap lani haswa bon kiu shabneng Kamaria kadon rengkat bat ki senran bat ki apostol jong Jisu ban penurlang ya ke ke bau Jisu ula pen khamti ya ki nyo I ke bangila pule na ki kam jong ki apostol kalonong ke baneng kong ke lain ke ba khatsau ha ke ba Kamaria kadon rengkat bat ki apostol jong Jisu ban le ha ke jong ban yaine ha ke jing duai bat kumjuru ban yalap ya ke gospel ke jong utrai kadon kajing kersan rengkat bat kisenran bat ki apostol ban pendep ya ka commission ka bau Jisu ulapan khamti yaki nadu basdang ya ka balang Kamaria kadon rengkat den matak dau mangi kum ki Kristen Katolik ngisim ya Kamaria kum kakmi jong ka balang ko hanmen ko para ngiyos ngeu ha kajing pule bamanta kasngi kerpang naga ka gospel jong Yohanes kalanong kabakat kendai kalany arpusan bat hadu arpnyeu hakaba Kamaria rengkat bat usenran ubau Jisu temen sem Yohanes kiyeng hakjat kading pna rengkat bat Kamaria kama para jong kakmi jong bat Kamaria Magdalena kiyeng hakjat kading pna habau Jisu udang sedin halor kadipna haswa ba unyap uyo I ala kakmi katno kadap da kajing ejo
kano kadap da kajing snusi bau kun jongka u yo mat ya kata kajing jenjar ha kajing em jungu wala dau de blai katep ya kata barakhat hanrei kamla banai ei hanrei kasu yeng ha kajat jungu namar ka kwa ban penpau ya kata kajing it ka basisha jongka ya ukun jongka jisu habau yo iya kene kajing pisa jongka kemi jungu kamaria but yo iro ya kajing it jong uneu sanran jungu Yohanes habaki we ki sanran kala ino yo kila pedre kila pediap hanrei uneu sanran pat uyeng hakjat kadingna rengkat bat ke kemi jungu uneu sanran upen pau ya kajing it bat kajing borom jungu yau jisu ubade konrad jungu bat kumjuru upen pau ya kata kajing it kajing borom bat kajing shania ka jungu kajing kloy jungu ban pej ban kemi ya kamaria ka kemi jungu jisu den matakanau u jisu haba upej dungong yala ka jong ka kemi na jorong ka dikpana ka bayeng hakajat dikpana uong hakamaria mei une ukon jongpi mei une ukon jongpi upan khamti hakamaria bamaka ka de ban pej ban kemi menta ya usanran ubau ije ngala iju den matakadau mei menta pide ban iju pide ban sumariu pide ban peju pide ban sneng ban krauyu pide ban krishan yu kane kade ka jingong jong jisu haga gospel ka bang yo sngo menta ka sngi kumju kohan men ko para u jisu yo i ya ka jing shitom jonga ba jong pi u jisu yo i ya ka jing jinjar jonga ba jong pi u yo i ya ka e ka ba mangi ngi yo mat ya ka e ka bangidon ya ka e ka bangimdon u yo ilut uyo i ya ka e ka mamanga mapi ngin sha la shai la chisni den mata ka daw ong ba pe kadan ka kni jonga ba pe ka ba sumare pi pediang ya ka ha ka jing em jung pi shim ya ka ha ka ying ka sam jung pi khod ya ka ba kan ya ringkat bat pi pan ka jing ya sat jung ka pan ka jing duai jung ka klempep namar ba kala pe kala khmi ya nga klempep kan sari kan sumar kan sapet ka sakmi na ka banta jung pi kanai ka dei ka jing ong jong jisu den mata kadau ko hanmen ko para manga mapingi dei ken ban sim ya kamaria kum ka kimi basisha jungi kum ba pidan ka jing shania kum ba pidan ka ta ka jing nget lane ka jing IT ya lai jong i mei pa ya ka kimi jung pi kum ba pidan ka ta ka men sim ban ong ba ka e ga bai mei jung pi yong i le kata pi de ban le ha kamaria kamaria ka de ka kimi jung pi kumba imei balakhala puni pi ide imei jung pi kumba imei jung pi ka ka patai ki pi ki ri ki sumare pi ki aya ka eg ba pipan ki tip ya ka eg ba pidan na pimdan kumju kamaria haba ka de ka kimi jungi ka tip ka le ya kata kane ka de ka jung khot jung kane ka lain bada ba hau pe habau jisu pe ya lau sunran uang hau sunran jungu sanran be Yohanes pe ine ide me jung pi pediang ye ka ha ka jing em jung pi ri sumare ka kata ka ba ngi dei ban le ha ka jing em jungi ha ka jing ide jungi bat kamaria ko han men ko para kabar pat ngiyoi ha ka gospel jung Yohanes biang kalanong ka ba ar ngiyoi ba ujisu rengkat bat kamaria bat ki apostol jungu ki lej ha ka to ka jing khawai thokurem na shongkurem ha kasunong kana ujisu ulai hang to kumunong shakhat kamaria kalai hang to kum kanong shakhat bat kisenran ru kilai hang to kum kita kanong shakhat kimdon ke jing yadei do desnam kimdon kata ka jing yadei kur ka gospel ka klemong yangi bakat kidon kum kata ka jing yadei henrei la khot sngoba yau jisu kamaria bat kisenran jungu kilai hang to kamaria haba ka yo i ya kata ka program ga jungki ya kata ka jingya thau ga jungki ka yo i ba ki la duna ka er ka e hapo ka ying ka sam jungki hapneng jong kata ka jing khawai shongkurem ka yo i ya kata der mata ka ngi i ha ka gospel jung Yohanes kala nong ka ba ar kalan ka ba lai kamaria tang shu i ya kata ka jing duna ka wanya po kata ka ying hapneng jong ka jingya thau ka ong how jisu khon kim don wan shu ko han men ko para kata ka dei ka jing pej ka jing khmi ka jing yo i jong kamaria ya ka ying ka sam jung pi
ya ka yin ka sem jungi ya ka jing im jungi ya ka jing don ka jing em ka junga ka jung pi den ma takadaw ngi don kam ken ban khot ya ka ha ka jing im jungi ya ka yin ka sem jungi kumba kane ka yin ka sem ha kana ki khot ya ka ngi rungi dei ban khot ya ka Maria ha ka jing im jungi kan mau ha ka lan ka balai ka basau ka basan ka ban riban yau ka yetu shai yang ai pi ka ong ba u Jisu ong ha ka Maria me kam padai ka por ka junga balai pi man yetu yang ai kane han rei ka Maria ka ong ba haki sanran jung lani haki tu gibreu ki bapait bakmi ya katoka jingen ya thok kurim ong ba le kat ka bau ong yepi badu Jisu ha bau tip ya kata ka jing perkhat jong ka Maria na ka banta ka jing don kam jong ka to ka ying ka sem na ka banta ka buram jong ka to ka ying ka sem u Jisu ule kampla ko han men ko para u Jisu namar ba ulpan khamti ya ka Maria kum ka kmi junga ba jung pi kum ka kmi jung ka balang haba piduai hakmat ka Maria u Jisu un ong dalale ru em henry u le ya ka e ka ba ka Maria ka pan nak banta junga jung pi henry ka bakong san ka dei gane ngi dei ban khot ya ka Maria ha ka yin ka sem ha ka jing im jungi ngi dei ban pan ka ta ka jing sai ka jing duai ka junga ka jung pi ha ka Maria kenang ba ka Maria kanang yai sai kanang yai don ringkat ban ngi badu Jisu nang la ban le kampala nak banta junga ba jung pi to ken ko han men ko para akan e kasngi bangi ken mau buram ya ka Maria kum ka kmi jong ka balang ngi pediang ya ka ngi ngi bakade ka kmi junga ba jung pi bangi IT la de ni IT ya la ka jong ka ying ka sam ha ka Maria khabrit la ka jong ki khmat nang pan ka jing kur khu nang pan ka jing ya sa bodon buram jong ka Maria ka kmi jong ka balang ka kmi junga ba jung pi en yuro ya Jesus Christ ngin yang ngin pla ya la ka jinget nga nget I'll play Martin Barbara, non Thai, Cabin, Kakantel, but how Jesus Christ of Ben Marwation, who tried to give Yabla, semba khoj ya bala khana ka Maria te sati bala shala ben ha popintis pilatus asana pnayu la ya bala tebu la ya sk bayab ha ka sngi ka bala la mi pat ni ka bayab ola kiu sabneng usang skamano blay pa badan bor baro nang tawan pat dan bisal yum bayab yang ngai thao man semba khoj ha ka balang katolik ba khoj ha ka jing salok ka khoj ha ka jing ma be ki pop ha ka jing mi pat ka do but ha ka jing em bom chukun amen but light spot in your po. Light spot in your po. Play background to piang silva. Jingai ti bangi terwa. Keduai ko para baka jing knya junga ba jong pi kan long ba pedang huna khmadu bleu pa badan bor baro na ka banta ka jing robat borom bat kateng ka jing u ka jing man teng ba balang la khu jing u baro ka wei kat bangi kan mau borom ya ka kmi jong u khun jong me ngi karpat ko try ba ka jing terwa jong ka ne ka jing knya
kan la da ka jing po hu jong ka jing e jong me ban poi shangi sha ka jing ai kum ka jing terwa bom jukut ngi pani kene da kres utrai jungi amen utrai don rengkat bat pi Rekabat Piro, token tu yalaki donot Kentucky, South Drive, tongin ang utrai ublay jungi Kasahok, Watkatay, Dasha ka long ba song hok bat ka badai ka deiti jingi bat ka jing pen em yangi ban ya ro ya ki kamba jong me ha ka jing kan tu nam ya baro ka rukhoj bat kham tam kat bang dang kan mau ya kamaria ka thai sati bala kar khu ka kmi jong ka balang ban pan bana ya ka jing krau jong ka jing isne jong me ha ka jing rwa ya ro jong ka namar dasha melale ki kam bakrau na bakot shabakot ka prathai ban mela priang ya ka jing isne bakar hai jong me na pateng sha ka pateng haba me lakmi ya ka shakri jong me ha ka jing long red jong ka mela ai hing ilang ba jong ka yaw nong seng jong ka jing pan em yaw ban reu u kun jong me utrai jong yu Jesus Christ leng ba jong u ka kan hun jong ki angel ka mane ka borom jong me bat ka kmana khmat jong me shi junam ngi karpa de me do ai ba ki so jong i kin ya so bat ka jong ki hakaway ka so jong ka jing rwa ya ro kat ba ngi pan bana Dasha malong mukot ka try ka thamay jong ka jing khoj baro namar ka tang ikar pa de me to pan khoj pan kan tang ya ki ne ka jing terwa jungi dag ba pha ya man sim jong me kum kam cher halor jong ki bakin kala long yangi kamet bat kasnam jong try jungi u Jesus Christ hakapor baladi no yu badala kamon sngo bha ula priang ya ka jing sha sutom ula shim yokpu bad gabayng u yame ula kedia u badal ai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaban it na kabenta jong pi ha kejukur kom endala la yabam ula shim yakukuri bad gabayng biang yame ulai hala kisenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam junga jong gajitang batmai badbom chukut ya kaban penmi na kabanta jong pi bana kabanta kibabun na kabanta gajing map yakipop tole yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngay. Katasin bangi bang duhe ukmu
bar kata ngi ba pen menta ya ka jing ya pa ka jing mi pa jung u ngi terwa ha me ko tra yuk po jong ka jing em ba de ko ri jong ka jing penem ngi dai ngoi dam na mar mala nyeu yang ngi ki ba bet ban yang ka ma jong me bat ban sakri ya me da ka bas ngeu ret ngi kerpat ya me bangi ki ba yo ban ta ka met bat ka sna mo kres ngi long ki ba la pan ya tali ka wei daw man sem ba khoj to kan mau ko try ya ka balang jong me ka bla priang hasatla ka pertei ba topen janai ya ka ha ka jing e rengkat badulio ukpa ba ko jungi ul bed du bishop jungi ka kan hun ki bishop bat baro ki leng do to kan maulem ru ya ki hanmen ki para shenrang bat kan thei ki balayat ya da ka bakerman ya ka jing me pat bat ya baro ki balakhlad no ha ka jing isnei jong me to priang ya ki sha ka jing shai ka khmat jong me to isnei yang i baro ngi kerpat ya me baringkat bat kamaria te sati bakhoj ka kmi jong ublei uje sa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerkhoj ki blapen sng bahaya me pateng la pateng ngilong ke babet banyo bantalem ha ke jing embom jukot bat begini ro bat pandan buram ye me daw kun jung me uje sukres Dau lambadu bad hau kan long me blake pa badan bor ha gijing long ka we jung men sem ba khut baro ka baram bat gijing ro chunom la chunom amen kumbelah hukum yang i daw nong pan em bat kumbelah hikaing diktin blay ngi nod ban ong kok pa jungi ba ha meneng kalong ka bakoj kerteng chung me kan wan ka hima chung me kalong ka mon chung me ha ka kandau kumba meneng ta yang i mata ka jung bam jungi ka ba hala ka sngi patama bi ngi kerengkang jungi kumba ngi rogi ma bi ke bless ne yang i padwad yalam yang i sha ka jing pen shoy and read upon light yang i na kabas new open light yang i karpat ko try na ka jing snew baro ha ka jing spun jung me to ai jing suk jing san ya kis ngi jung i knang ba da ka jing rap ka jing is nei jung me ngin light barabor na ka pop ba ngin yo jing ya da na ka jing janjar baro kat ba ngi dangap kmelanti ya ka jing kerman ba khoj bat ka jing wan pa jung nong panem jung i Jesu Kristus. Namar kejumbe kalong kaima kejumbe kapal Bram jenam la jenam. Kotra Jesu Kristus me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai api ka jingsuk jonga ngai hapi. Wat pe yaki pop jongi henro ya ka jingai jong kabalang jong me bara ka jingsbun jong me to ai haka ya ka jingsuk bat ka jingatali ka wei kat kum kamon jong me ma me upian babasun shar jenam la jenam. Amen. Kajing suku terai ke dan barabor rainkat bat pi. Dong ini teruai kada kajing suk iwei ha iwei pat kajing suk bat pi. Hakmi ukun lang brod jong blay hakmi bakit no yaki pop jong kapertay suk yang ik belasak hot syak ne ke jing kawai jong ukun lang brod ko kerat ngam song hok baman rung apo kayeng ke jenga and reish ong tang ktin kaman sem jenga kan sakia hi kamat bat kasnam kris kan ribat kini lamingi syak jing embom cukut amen
Giêsu có lạy cho ngam, Giêsu có lọc cho ngam. Giêsu be ang simti yangi hakane kasngi kerpang hakane kasngi bangira ke bangi kan mau buram ya kamar ya kakmi jume kum kakmi jong kabalang ber kakmi jungi ni kerpat kan yame ba min kurku kurdo lang ba kajunga sait jong kame beneng jungi kerpang nganang kerpat me ba min kta pamet pen ko yaki bapang ke bestom baro ki bedang dan hagajing sya sumar hapo hospital kerpang ikan mau banduai na kebentai pada selanat soreng bedadan hapadeng kajing sya sumar kajing pangjur try da kebor blej me pen ko ji kta i te kasnam bakot kasnam kodor kajme hagi to kedu khamet bapen pang bapen shitom i banyo kajing koi kajing khia ka bopura kham kuloi sachisen kiduai na kebenta baro ki bapang ke beshitom hasatala ke perthai na kebenta ke jingkala ke bamot ke jing pop kinong pop kerpang iduai na kebenta emer grace barake sing kha jing i menta ke singi panang yo ya kata ke bor ke sor ke jing ke jing kerku ke jume berkum jurung iduai na kebenta ka Mensim Jong E. Mother de Chantal, the co-founder and the first member of the SABS congregation, kat bangi rakhe ya kane kasngi jingdap san posaus nam ke jing klat ke jing E na kane perthai ai ba me E na ka hima beneng jume inang ya site na ka banta ke sister baro i general jungki ki provincial ke jungki bat baro ki dokhat ki jongga sang SABS ki batrai hasatla ke perthai kerpang apo ke parish ke jungi but ya rengkat bangi ko jisu ha kane kesngi dan rengkat bangi nang pan klai nang ai boringi kenang ba mangirungi la ban light na ke pop ban light na ke jing snow ban light na ki bor jong umen semboman na ke banta ke cingkerku ke ba ngilayo na jisu kerpang bangilayo pedang yu jisu ha kane kesngi ha ke yu kores bekoj ngi yong lang ngiro ya me ko jisu ngiro ya me ko jisu ngiro ya me ko jisu to ngini aduai endalapan long yengi kinong yo benta ha ke jing suspa bom jukut ngi karpat ko try bamangi kibakan mau buram ya kamaria kakmi jong kabalang
ngis ngeu krau ha ka jing pan pura ya ka jing e jong me bad ngiyomat ya ka jing roi jong ki kam jing pan em leng ba jong ka dau kres utrai jongi utrai don rain kat bad pi ublei badan bor baro un kurku ya pi pa badukun bad man sem ba khoi amen trolei suk it ba shakre try da ka jing em ba bha jong pi ngis ngeu ya ublei Nabar arspa san puar. Sim bakoi baralah ba benikong puji mentar para bo jenam la jenam amen o Maria tisti ke kemi jeng kebalang tuai dengan bentai jengi hak teng pa berkun sim bakoi amen and the right Yesus Kristus